Ha ka por mynstep jong ka 1 tarik Nailar 2024, kumba ha ka por 11 baje ki paidbah ki la ïohi ïa kawei ka met ïap u shynrang briew ba la pyut kaba per ha sla um ha ka wah Satarlong. Hadien kane ki la pyntip sha ki bor pulit halor katei ka jinglap met ïap bad na ka liang ki bor pulit ki la leit mar mar sha katei ka jaka ban sei ïa katei ka met ïap bad ban pynlong ïa ka jingtohkit. Kham hadien la pynkit noh sha Khliehriat Civil Hospital, East Jaintia Hills District na ka bynta ban leh ïa ka postmortem. Na ka liang ki bor pulit ki la kyrpad ruh lada don mano mano kiba ithuh ne kiba ha ïing jong katei ka met ïap ki lah ban phone ha u number 8119990604. La ong ba katei ka met ïap ka dei kaba hapdeng 40 bad 45 snem ka rta. Chukimok nutrition rong ko mat ïa nga ma? Mani a jara phang nan ïa me rong ko cha rong a chumba. Ta lo de mai na se ïa rong ko su ha. Ta lo wa ration dokan dong ba ada raju dong ba. O e. Wang na kane nga chim. Ndiba basa ko ban chini salanti cha ani rango thik namani rang ko mat ja. Jechin anemia, night blindness jechin mat dega ni ko mat aba donga. Ada, me tiki asa bisini jokna mat gen. Ano. Anda ken an thang thang ni cha ani rango, onti sa simsak na kata nanggen. Bang patan bisa aro mak gebarang. Bang asa bisi rango mat dega. Mai na wa mang o, salanti ni cha ani rango, be ena sing bal jok ani ko mat nang na kata mat ja. Dau sorkar ïa ynda ki geta ni khun na ha food fortification ni khun. Ynda ken merong, ata, khari, dud aro cha ani to rang ba. Be ena sing bal jok ani rang ko, jekhai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A, vitamin D, ïa rang ko apsan chimung nge, ration ni dukan rango phalang skagen. Ta lo an ching gemak nan. Ïa, 45 merong ho man bara. Oh, indi de belongen nama. Indi ba ïa merong ko gemakan nam na ken ba? Nam chuk, fortification ni ashel merong ni smela, aro thoa, mamang dake ba dengthang ja. Indi ba ïa merong ko dengdang dake donna nang ken ba? Nam chuk, dengthang dake ba donna nang ja. Dengdang dake ba sukna nang ja. Jeti ke chnga ramram merong ko sukna ba. Ïa ko ba ynda ken donna nanga aro sukna nanga. Ho e ma? Te nam chuk. Je chani chi chnga beni an chinga ni ko man gen. Je chi an ching thaneng aro ben mangani nan. Ynda ti ïa rang ra chingna mena nam ja gen. Ho e mani, kata de nang ni agana ung cho mata. Ïa ko u ïateng kpa Commissionerate of Food Safety Meghalaya.